Myntri ka koit ka khiah jong jylla el hek hynnin ka sngi ka khandai tarik risaw iakynduh Myntri ka Sorkar Pdeng beri peit tnat pule puthi Ramesh Pokhriyal New Delhi halor ka jingthung Vice Chancellor thymmai ka Nehu bat hek Pyntip kani ka kam on sa pyrshang pendep no hapoh jong snem mynta bat lada kloi on sa thung Vice Chancellor sedang jong snem arjar arpuin. Law in the Nehu, Galayo, when you can ship Bon Maha, but Honorable Union Minister Jong HRD, Master Pokhriyal ji. Dia ulah ai ka jinggular ba hapoh mentau snem pendep baru ki nitty-gritty ki jinon kam na ka prosedur baru dan ban kondok ya ka interview kumjur ban panel ya ki Vice Chancellor ban kana kerparu lada gila kan bala ban ai Vice Chancellor umudai ki bala long qualified na po ka state Meghalaya ke jongi te kaniru ulang bangan bishar bahai kani ban warna lo ya Vice Chancellor bertemai lala syaga New December lani how news nam temai banwan arpoi mengin yo no da Vice Chancellor bertemai na kementerian North Eastern Hill University ya kaniru Education Minister jong Government of India ula